Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki nongïalam shnong jong ka Dorbar Shnong Wapung Skur, ka shnong kaba don ha East Jaintia Hills District, ha ka 3 tarik u Ïaïong 2025, ki ïa leit ban ïakynduh ïa u Member Secretary jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ban pan jingpynshai halor ka jingai ka consent to establish sha ka Um Um Coke ban shna ïa ka coke factory ha ka jaka ba dang hap hapoh u pud u sam jong ka shnong Wapung Skur. U Waheh Shnong jong ka shnong Wapung Skur, u Bah Posling Dkhar, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u la ong ba ka Dorbar Shnong Mukhep kam lah satia ban shu kam trai ïa u pud u sam jong ka Wapung Skur. Bad ha kajuh ka por la ïathuh ba kum ki nongïalam jong ka Dorbar Shnong kin sa leit ban ïakynduh ïa u Dolloi jong ka Elaka Jowai ban phah weng noh hapoh lai sngi ïa ka jingai jingbit sha ka Um Um Coke ban shna ïa ka coke factory. U Waheh Shnong u la ong shuh shuh katba u dang im un ym ailad satia ban shna ïa ka coke factory hapoh u pud u sam jong ka shnong Wapung Skur. Kamni leh phi. Te ong ki, te khana ki i da wan ïa ha spot. Ong i leh wan phi ha spot miu phi ha tu khluit shnong mo. Te ong ki wa i da ïoh i ka wi ka clearance na u DFO. Wa ong ki ïoh thoh da declare ba i te em khluit ni. Tang da ïoh ba phi nin ha ka video wa dep sakhi hi. Wa toh ha tu hapoh toh em ka khluit shnong. Reserve forest. Reserve forest ïong ka Dorbar Shnong Wapung Skur. Te man pynlyngngoh ka i leh. Kam nong shong shong ha wa da la da wan ki ha spot ym dam ïoh. Ïoh wa tong tiang leh em ka na ha jan itu. Te man ko ki ïer ki ïa ko wa i kam ka Dorbar Shnong. Sñiaw sih bha ini kam. Te i kam ka Dorbar Shnong im e lad i wo wan da wi wan ki shnong wo tuklar hapoh pud sam i. U wan leh he. U wan ki num taw kamai ki ïa ka spah. Im em kam ïa ka spah. I la duh i ka duh leh hynrei i toh ïoh i jingchait jingnang wo paka. Lada em coke factory nga ong phi te ka dei praw khluit shnong wa da psan ïoh he la duh ri maja. I haduh kani than ïoh i sum sakhi wa ïoh wa da heh ki. I kmen i. Man sñiaw suk i ïoh i la er pyngat sa shnong sa thaw. Te nei te i daw i kam ka Dorbar Shnong. Ïa ka wa da buh i wa ri maja im kwah pynwiar. Man ka leh ka jingsuk lane ka jingnang jingchait ka jingkmen ïa ka pateng ka yong i. Te i la duh tu la duh nin ïoh dep wan i. I met la la duty ba i tu ha spot. Im chah ïa u nu nu u wan pynsih dur ïa tu thaw wa em ha jan khluit shnong i. Lada ïoh i ka jingbah khlieh to Waheh Shnong Mukhep wa u Dolloi yong Elaka Jowai. Wei leh ka u Dolloi. Um e jingtip ïa i wa pait ïa Elaka hapoh Jowai waroh. U tip ba u wa to u Mukhep u Wapung Skur ïa bi u pud sam. Jingskit u to u tip u kam u Dolloi. Cha i ka Dorbar Shnong de em kam te ka plan ni. Phi kam u Dorbar Shnong Wapung Skur kam nu sñiaw phi ne. Ïoh ïa wan ïoh ïa pait ïa sli. Hynrei u Dolloi u hap bah khlieh ïa ini kam hap jubab u leh hap. Ei u wa ka chithi sha ki u weng noh wa ka ni ka NOC wa ei u lyngba ka Elaka. Khlem ka jingtip marjan shnong man phi u ka jingleh. Khein snap u ïa i ka Wapung Skur. Lada ym kwah de u em hapoh Elaka u. Ïoh u mih i sa. Lam sñiaw em kam u wa te coke buh ha kper u sa. Lada sñiaw em kam u wa te coke buh pchem yung u. Buh sa Jowai nong. I wa lal ti da sñiaw mat ïa jingeh. Haduh katno dang wa lai di khangit la dang sñiaw ïa te sma. Em ka than ha jan yong i. Ki khloo da yong lut. Ki yung bru makat wa ei rong ki leh da chna ba wa da dum da yong. Te i makat wa chia sni doh i leh man da em da coke khana phi. Kamnu ong dia da pher lut. Te kam te u Dolloi hi. Dang u lai chem ïa u mynstep, ïa u ei jingthoh toh hapoh leh sngi. Hap weng noh wa ïa kani ka NOC wa ei u lyngba ka Elaka. U Waheh Shnong yong Mukhep leh u leh hap weng u. Da ïoh phi nin wa da ki nongshong shnong yong Mukhep leh da pyrchah ki. Leh waheh samen samen ho ma ngam tu. Namta um to ïa leh di ho ma ngam tu. Mkynnoh ïa te ïa u. Tang hap pyrkhat ïa u bun lang. Hap pyrkhat ïa i paid nongshong shnong yong ka shnong yong i lane yong i wi. Nto pyrkhat duh i biang i ho, ïap i wi da hoi. Kan te chnu hoi ko. I kam wa da hikai ki waheh, ki wasian i. Ïa kinu kinu ki para marjan to ïa maya. Kinu kinu wa leh i khamtam ka mani coke. Ïa khana phi la dum chwa da bun ki nongshong shnong pan u buh hapoh pud sam i. Hynrei ka Dorbar Shnong ïa tylli bai ka ong ko ïa ka coke, ïa ka pynsma, ïa ka pynsih, ïa ka lyer, ïa u pynchna kjut ïa i hi. Da lei lei im ju ei NOC. Kam em ini da dep em meeting ha PHC tu Pamra Paithlu. Ïoh ka report wa ha Wapung Skur em kini child death rate. Ha la soo tylli chnong i rap ku kylli ki nga buh jingkylli wa katu coke wa em ha lad liah nto kata ruh wa effect mo ïa ki khynnah ki wa dang dep kha lane ki khynnah wa da ar le snem. Te te da boi da smat ki u pliu Ïap smat ki pli ong ki i. Hap sumar ki bei pa nga ong hap leh research wa phi. Katai ka coke em ha lad ïa ha chnong Mukhep. Boi katu wa pynktah. Te smat ïap ki pli ki khynnah ki payu khian ki ong i. Te nei te daw nga la buh ka jingpyrshah wa ïa kani ka coke hi da lei lei ymtoh em katu lada em ka chnong Mukhep lada toh cha pud sam ki mrit shift ki leh im chah i. La ïa ïa u psan ka tdem hapoh kper i hoi. Tang la dang di lahai ko cha area Wapung Skur i da lei lei u pyrshah ba i. Tang chna ki leh ym ïoh i kata toh kwah i wa ka jingwan i hini man da ka jingsñiawsih da ka sñiaw in ma toh. Wa ong ha samen samen sñiawthuh katno ka jingsñiaw ktah bha wa. Te mrit da than man da ïeng ka ki da ka tdem tan ki da. Te wei sa iwi leh ka Wapung toh ka headquarter yong ka C&RD block Wapung. Man sñiaw sarom chi kamwa dai sarom ïa sorkar te. Wa ong ngam te no. Wei leh ong ngam te wa headquarter yong ka Wapung C&RD tu wan sa ka coke. I ka ïoh ong i te sñiaw man ka chnong Pio man ka chnong beit sien. Te hynrei nei te daw im kwah i u chah klam beiñ ka chnong ka thaw, im kwah i u chah ïa u beiñ, im kwah i u duh ïa kata ka jingkmen jingsñiawsuk ka jingchait jingnang. I la duh ïa te spah pham pher. Hynrei i em kam i toh ka jingchait jingnang wa paka ha chnong ka thaw i. Khnang wa ka imlang sahlang ïasuk ïa. Khnang wa ka imlang sahlang leh ym ïoh ïa kynnoh ïa kynthoh hadien naput. Ïa nga na liang kam u heh chnong. Pateng la pateng. Kat wa nga dang i mo ïa ka coke hi ha marjan chnong marjan chnong. Lada ki wi chah i leh tang i ka jingpyrshah. Ïa pateng ïa. Bab na ki ïoh i wa toh ong ki dang u buh sngi ki. Wa wan inspect ki. Te sñiaw phi kam te ong ki phi ïoh boi eh ki kam tu tang inspect u tu ïoh em i tu ong nga wan ïoh tang ïoh em khloo. Kam num em khloo. Ha ïoh phi video ni da dep share ïoh wa toh khloo pana marjan. Te man phi ïoh kata ka ïa ka ïoh um sñiawsuk no. Te man i ïoh phone ïoh wan i spot inspection. Ïoh pait la toh wa ni wa phi ong phi ïoh u weng no ni ka. Te nga. Kin sa buh tarik ma ki. Ïa kane nga la dep phone ïoh mynnin. U jubab nga nga ong ha tu por ba nga leh ïa tu. Ngam don khlaw ong. Kumno don khlaw halor ka don tu. Te nga ngi ngin kynduh u ong ban ïa kynduh ban ngi la shai ngin wan office yong u. Te ngin buh ïa ka jingthoh hapoh lai sngi u hap hi ban weng noh ïa kane ka NOC. Ym dei ban leh kat ba mynta. Hapoh elaka ym dei tang Wapung Skur don. Bun ki chnong hapoh elaka Jowai. Ka u Doloi jong elaka Jowai toh u bru wa ha ki por dep man u bru piang mo da Doloi. Toh u bru wa ïoh u ïa kynnoh. Bru kam sida. Te man poh ha coke pla. Poh ha coke man change man mindset yong u bru te. Ka elaka Jowai toh ka elaka u ong noh toh ka elaka ymtoh ka elaka wa ïoh ki wi wan u kyndeh, ïoh ki wi u kyndok. Man poh ha kani coke factory pla wa. Wat u Doloi ym tip ïa i kam ki waheh chnong marjan chnong. Ka jingbakla u Doloi la bun ma itu. Te ha por ba khot public hearing. Don public hearing re hapoh Mukhep ruh don, hapoh Wapung Skur ruh don. Ka kat ba mon. Ban wan ka coke te leh kat ba mon. Tang ngi ka chnong ngi, ha chnong jong ngi, hapoh pud sam jong ngi ngim ai lad.